ki pratli ki seng bhalang ka than motion road ki baha bapo kalama jong ka joint action committee ka bakan thop ka seng FKGGP KSU HYC HNYF HANM WKSU UHM WYF ka than motion road ka senjuk kirang ba snong rilangam umdang area manaka shitrik Urisau kila hiar banlit pensenge bat khang karkhana san dewyong ki badan nak than chalang ya kate jinglit khang bat pensenge akate gasngi ya ki karkhana nakaliang jung itigi seng bhalang akalama jung ke JC kila sedang banlit khang bat pensenge shwa ya ka wei ka karkhana san dewyong ka badan nak snong swangre harut ka surok ba chalang rongjeng shushu hadin kene kila thumu banlit pensenge se ka karkhana ka badan hasan kilo hajan jung ke yeng UMLA ka motion road ndre hadin bagi tigi seng bhalang kila poi ka karkhana baru kinong tre kila pet nangta kila ledru akasnong lampar ka bajengai kamba lai kilometer e nakalon mathai hakabala lap banalor ki ndriutli ki bala dap penjeng ber ki bala tresha chat dang donru so kamba santli ki wepat ki brang sedang hakaba hang neru baru kinong tre kila pet krat lot om tangkata ki tigi sang bhalang kila led ban pensengeru ki wei ka karkhana ka brang thumu ban sna hakawe ni ki jaka ha umsor harut ka surok riang do shalang lembadi ki artli ki wepat hakathan nong dagong habaya kran bet kila pathai khobor usamla evening star nok siang Chairman ka Joint Action Committee ulong baka jinglet ban pensenge jong ka GC ki karkhana ki badana ka than chalang hi baro kawai kalong kumbala lab bat sakhi dalaki jong ki khmat baki don shibun ba ki jing sneu bat ki jing kata kal air ka bajabo nakaliang jong ba kiri kharmuti sekretari ka GC pat ulong baka te ka jingwan khang bat pensenge ka jong ki kalong kumbala bu por kharsan sngi hak rali ya ka ba ka te ka sngi ki lala ban pendap Hendrai ka belengo kolong balada kimle ai ka basniu balai ki pet usamla kiri ulong ru bagi babun hi ki AKA ki penmi ki jingkeli menta ka sngi ba hato ka sarkar kam shimla perkhat haba ki riu pajba ki yo i kata ka jinge hato ka sarkar kam lei ai ka ne shushu ulong ru ba ka JC ka dawan ka sarkar bakan shimkhya ka ne berlada ka sarkar hi kam shimla shimkhya kane kam padai ka bakut hendrai ka dang dai ka jingsdang bat kumbala phalai no bat pha song tiare ki nakaliang jung ka JC kan salet biang kanom pentep bahaganu ko por kan let bat nakaliang jong ka JC kan saya budden ni kane ka kam ulo ongru balada nang ne shikmat kim sngap nakaliang jong ki kin simpat da ki weipat ki sinjam ya ka ba onom pat batai lupa bat kumbus ke tri ka JC ukhot uwer ki pajba ru bania trelang om shu ta ki pajba khalang umdang hendrai jong ka motion road hi baro ko wei bantela kam ya kane ka kam Ya nakaliang jongi ka GEC jong ka motion road circle hi brokoi yuan ngani sing ba menta ka ba ni pensange e gani factory badon ha ngani than salang brokoi ba lengba ngani ka factory ngi i ba don shibun ba ki jingsneu ki ba mi na kane ka ba ngila lap hi la sakhi hi dari jong khmat meneng asing ka ba milawan man khang nadu nang ti swangre mila poi hadu hangne ka san kilo nang tangilek sa station lampar tingi iba hang te po lampar le kadai gawai benta ka ba ni sajmet man pet kum kinong snong ni ka dong ka than ka bang i hang te snong le mi kop su barang nginang khot da ta snong lampar ni iba factory la penyang hadu kumba khatwai teli menta ka long thik kum ba snong jong kitu gi factory la ni ti try jong ti factory hang tu ban ni iba kibon ki mender ki bawan poi hak tu ke ba ni ba dari jong khmat ni sakhi ba mars nuan mangi kila ephet ri shakhlap ni so thu shai ba nagaliang jong ki kimbiang wat bang kot kaslar kata kari ka daw ba khmat ni men khang bat kawai ka dei ka ler ka ba jabo ka bangila dap kran ha tu rali ru kata kalong ka penlong yang ni bangin wan ban khang yang ni ka factory nagaliang jong ni siang ila awan ya ka ban khang kumangila bu por ngila bopor hadir juga rali hapo syalang ka balong syalang ngila bopor biang hadir khat san sngi ya ka bangingin le ngila yo ka ban pendem tas ngi ka balingo kalong ba lada ki khlem le ke ka basniu bale ki phet lada ki biang ki kot ki sla te bale ki phet kata de ke ka penlengo yang ki seng badon hang ni ka ni sngi ni don pratli ki seng ki ni le lang ringkat bat ka sunjuk ki nong sunsyar snong te ki babu ni ki penmi ki jengkeli yang ni mentas ngi ba kumang kumalaong mane ba balik phet nang ta hadin pada ka sarkar hatu ka khlem le ai gani hatu ka sarkar ka khlem perkhat lada mangiru pajba mangiru kumban suong no ngidang dei tang kimkiru pajba ngiyo i kata ka jing e hatu ka sarkar ka mi i kata ngila let kumba
ngila let syati syapo swangri ngila ayo ya hadu ka ying jong MLI rungi I hakmat ying jong uruk ka don kawai undai syu hakmat marsenda ka don kawai ka factory tindrai marsun poi mengi hentu hajaka bengi ngin yo ban ya keren bat ki nong trai hentu ka bengin keli ngin perthau lagi biang kot biang slan em ndang ngila poi hentu ngi I ba undon syu uwe ru nong trai hadu hab suli kot jubor te kini di ke na kaliang gajungi ka pen pau syai ka pau syai hakmat jungi kiseng hakmat jungi kipat ba kadon ka ike isilendet ladam don ka ike isilendet ngatrai kinumnut hi ban le hadu kat ni te nakaliang ka jongi ka GSC ngidawa na ka sarkar ba kan sim khiai kani balada ka sarkar hi kam sim khiai kani ngimban si kani kampat dei ka bekut ko mengiong hakarali mana kani ka bolong hasyalang ba kadang dei ka jing sedang kani ru kanum dei ka bekut mendei bangila cek mentas ngi nginum let syu kam dei kamta hendrai ngila pha yaki mentas ngi bakin let nyo gila song ngi gitar gila let te ngin salet nginum patip lanu kapor ngila banlet la syai ngila banlet la sisngi ngila banlet biang sibit ru ban pet yaki ya kata nakaliang kejongi hi ngini ai bud din ni kani bat kat ba empat biang ngi nginum pat syak ban snai kani lada nakaliang jong kitrai ki suthu men hakani ba ngila bu por kum tu ndrei kidang yai le persyak ngi I habangi ya cherum seneng ngi I ba kadang mi arsyak ban ban katadam kani ke pen kethang yang iki nongpet yang iki seng bahalang bodon kani kathan te ke jing themu ke jongi hi kam dei ke ngimdon ke jing themu ke ban ong ban bisni ke bela jong no ngimdon ke jing bisni yanu ru hendrai tang kawai lada ke bela ke jongi ka kata yanu halor kata ya kata te ngimban sing ha ban bisni na ka side ke jongi la ka dei wangin sim sadakawai ke senjam menen ngil ayat rali mentangil awan ke ban khendra nang ne syakmat lada kim sngap nakaliang gajongi ngin sim sadakawai pat kesenjam ya kaba minum pat batai ya pihang ni nganget lapoi kapor pinsatip bat kumju nakaliang gajonga kum sekretari jongka isi ni ngin sakhot ya ngikhot ngiwer ikipat baru bania trailang om syu tang jongka than syalang om syu upat ba tang jongka umdang area hendai jongka mosun rut hi bro kawai ngi kum kiseng hoot nakapor syakapor ngi jue pet hi ka bahaka miat sini hendai sisien pat ngawer nga khot ikipat ba ya kabania trailang bat ngi om kumba bana khana ham saya wa kitu kiseng bahalang kile e katu kin su halatang hapo madan syalang ndrin ladap nang tu kisah ngap jarno bon gibriu gisong kibad life hujat ki jingkeno kimi ndri tangkani ka wei ngan ai ka assurance lani ka jing scam ya pi kipat ba jongani ka dong ka thany ringkat bat ngi kiseng lada phia trailang hi ngin rat ding khong ka jing sniu kam da dei e tang ka factory lada kan nu ka jing sniu ru nginio e ka ban phia trailang te bat sa ka wei ka mangingi yo im ta kidon hado jan arpho ka mangingi yat ka ba layeng bat ki badang mut ban peniang ki badon under construction ki company ki badon hang tu hado kat nungut su ki illegal labors ki ban wan hang tu kanir ko di ka wei ka ba kaliang jong ka jak ni sim khiai ka ni umdei bangi bisni tangi ke belah ringi so thu ba hamman ka jaka ka bangi ngilet don khasi tang uwei dakhar sudah wanra sundon bat khun bat keti bat lok hakatu ka jaka ha swanggril le ka bangi ngilet mene hadu ikhlung ibadang rit kat ni itrei ya kata ngingi sakhi dak khamat ajong barok kiseng gi bangi ngilet ringkat bat kirang ba ngiyu I khlung bakat ni sibun ke ba lingba jong ni ka company lingba jong ni ka factory ka ba ka kalapan khen ka child labor ka lapan khen nang ta ya ka illegal migrants mo ka ba kisuan lakawan kisuan rung seni infiltration ya katar ka lapan khen sibun ki te nakaliang jong ni ka jak nginum sya bat nginum ailat ikum kita om dei tang kini ka factory hindra yanu ru bawan ra ya ka penjot ya ka dong ka thanhi